kuble jan min basu bakman ye pi hagani kapor ko aban khot sing bha biang ye pi sachisin leng ba kani video ba pin peteng ban pulilang bat nga kan bagarang ya sam sepi ya kitab jingpen pau hakani ke jan mit barhakini ki mit ki ban sawan ngan kren sepang ki sautli ki kulai ki basong halor jengka ki basdang nado kaspa snem ke banengkong bat kumnu unang yatho lupa un batai sepang ki sautli ki kulai ki basong halor jengka ki basdang nado kaspa snem ke banengkong ki bawan jia ter ha ka balang kristan bat kumnu ki pen pau il de chega perthai na uwei unong sensar sya uwei unong sensar ba kaban kut hado ka pateng jongi ka ban sawan barhachwa bangan stangi khubor jonga ka ni kapor tungin pandemi khle ha ka jingduai ban panbor na ublei kana bun ai yapi bat yanga yo musim khoj karang bin sio tho yakani ka kamat bangan sesam sepi yakani ka por tungin pandemi khle yak jingduai ku pa jongi bab neng ngadon kam yemi aturakan bat hakani ka por pamen pha yanga yo musim khoj kanang ba ke bangan sesam hakani ka por kanang ba kanom dei ka khubor ka bam wan mi na kesintur ko jonga andre katkung ka kentin ke jong mi atrakan rat kanang baki bru ke jong mi kimpat sio tho ya kene kamat bangan ya sama ni por kanang baki yo e ka jingsai bat kin wan kham jan seka khet ke jong mi ngadawai kerteng jong jisu amen kamat pedeng ke jong ha kan ni por ngan ya sam sepi ha kan ni por kedai sepang let mi dah ka bajop lada pidan ya Bible jongpi hajan jongpi tungin pai sya kitab jingpen pau ndri kula nong kat khot ka banengkong ka bongkom ni bat ngala khami men bau tau khulang brot ula ple ya ka weina kita ki hniau ki jingpen dai bat ngala yo snyo ya weina kita ki sau ki jing thau ba im ba uda kren kum ga jing riu upar that to ale ba to khami wei ni ukholang brot kejengkeli kekeli ukhon lang brot ngai baro nangi ngitip ukhon lang brot udai ujisu ukhon lang brot jong ublei kat ba uni kholang brot udang pli ya kejing pendaj upeni yanga barjapi ke banja kalawai ke ban sawan hakajing perkat jong pi hado hato kadon kam yangi ban snyo thu sepang gene ke jing pendai ngai skem pinang oi kalong ke badan kam yangi ban snyo thu sepang kini ke jing pendai tungin pe ya ke jing pendai ke banengkong ke ba kedai ke kulai ke balik ke ba wan mi ha ka por jong life away edi hado chispa edi ha ka ni ke por ke balang kadang long khoi tungin peteng ban pulih akan khor ke baar bong te ngala khami ken pada khami ka kulai ke balik baru tahu basong halor jongka udon ya kerenti bat la ai ha u ya ka pan snget bat ula let mi no da ka ba job thiau bat ya ka ban job thiau unong song hajong ukulai balik ke kulai balik ke ying peli ya ka jingkhoi ka Bible ka yatho yangi bauta ubasyong hadrong ukulai balik udon ya krenti bala ai u ya ka pan snget bat ula let mi da ka ba job thiau bat ya ka pan job thiau hakano kanu kari haka por mensua anda kila let ban let thama bat anda kila yo ya ka jingjok kisah syong haka kulai ka balik bat kila le serum saneng haka nong ba ka jongki saudong sa nong ba jongki ban le da ka jingrisa kat bat kibru ki basyong haka ta ka nong ba ana kila ya i ya ka baki ya syong kita kibru ki bawan ki syong ha kulai balik kisah singo tho baki yo ya ka jingjok
Bat kumjuru lada ngipet ha ke testament ke pertamai. Kisnya thu ya kini ke kulai ke balik ke ying pli ya ke hok ya ke jing sisa bat ke jing job. Utau basong hajong ke kulai. Upong ya ke pan sngit. Ha klik jangu bat ula lej ban pendep ya gi kam ke jong ula lej ban pendep ya gi kam jong ha ke jing sisa ha ke jing khoi. Ula lej job ya ke mesin na ke rijong ke jingdom bat ula siat ha ke dok not ke jongki da ke jing sisa da ke jing jam not bat da ke jing khoj bat ula the ya ki da u mensi ma khoj ha u wei po wei u dok not ka wei po ka wei ka dok not briu leng ba ke jing sisa kani ke dei ke jing sedang jong ke balang apostol kani ke dei ke jing sedang ki briu ki la yo yau mensi ma khoj la pelai ki na ka ri jong ke jing dom ba la the ki da mensi ma khoj ha ka wei pa ka wei ka dok not bat ki sa yo ya ke jing job ka badon buram ya ke gospel habangi puli na kitab jing penpau khat ar klanong ngin sia i bakalong sunrop ba hakani ke por ka balang jung blei kalong ke bakhoj haka jing stang jong ka balai bakalong khoj ngin sia snyo na kinong kren ki bansawan balai bakalong ke balang ke bakhoj balai bakalong khoj namar ba baro ke jingi kai kabawan bet na ke sintur jong ujisung kabawan bet na ke jingi kai ke jong klem om don ba yawan pen baklai ka na ta ka daw kalong khoj bat ladangi pule na kitab jing pen pau khat ar klanong ba ladangi pule na kitab jing pen pau ndri klanong ngin yo i kabriu bat ka kulai ka balik ka ying pli ya ka jing sedang jong ka balang apostol bala ayaki daw mensi makhoj bala pensle yaki daw mensi makhoj ha ka jing sisa ha wei po wei ha ka wei po ka wei ka donot but ngiyo i ha kan ka por ki briu ki lej ban pnia so ila de sa ka balang tungin pe sakikam apostol ar sapowei ka baong namar kata ya kita ki bala penyeng ya ketin jong ula penbaptis kumta la penyeso ha kata gasi lai hajar ki mensin ki briu ki lawan pan penyeso ila de syaka balang ha gasi pentegos ki briu ki sya penbaptis ha kecisi lai hajar ngut ki mensin ki bawan pan penyeso ila de syaka balang namar baki yo ya ke khubor jong jing sya hagan nga por ublei ula kurkhu ki bri ke bawan pan pnieso ela de syakani ke balang kida long ki bri ke bashir hem ban syakri na ke mentah ke jong blei bat ki bri hagan nga por ngila ban sem hakikam san arb khandai ki ongkum ni ngidai ban kongo yo blei kham tam ban ya ubriu kham ban ya ubriu hagan nga por ki bri ki kongo ya ke hukum ke jong blei ki da rakhi khoj ki da kongo ya blei bat ya ke hukum ke jong ubriu ke hukum basna jong ubriu ki bo seden bat ya ke hukum ke jong blei ke jingi ka ke jong blei ki bo hakmat om don bala ban bo yo blei seden ki yamane yo blei haka jingsir hem dala kedok not jongki barok kedok not ke jongki ki yamane yo blei haka jingsisa hagan ngapor usaitan upersang banle barok kabor jong uban penjat yaki usaitan unom la uklem la man penjat yaki hakan ngapor tekum ta usaitan ula persang barok ki bit ki jong ban penjat yakan ke balang henry uklem la namar bak ki briu ki don hak jing sirhem
ban mani ya ublay. Tekum ta usaitan upersang barok kebujang uklem na tekum ta ula perkat uhaban perkat thamai kumno ban le ya kibru ban penjot. Tekum ta usaitan uhaban perkat ya ke jing start ke bathamai jang ngin sa puli ya ke kulai ke bansawan ngin sa yo ya ke jing batai kamsa shushu kat ba ngidang puli ya ke kulai ke ba ar ke bat lai bat ke basau kumno kinong sensyar kisensyar kumno ke balang kalong tu ai bo blei un kut khu yangi kat ba ngidang puli ya ke tin jang amen.